ïa kane ka sorkar lane ïa kita ki dealers kiba la die tat ïa kane ka jaitbynriew. Ngi la tyngkhuh bad kane ka sorkar MDA. Haduh kane ka kynti ka dei ka jingleh ka sorkar hi bad ki politician. Ngi la ai da ka jingthoh ha kato ka por ba ngi ong ba pynkylla aiñ wut wut ban weng noh ïa ka casino. Hynrei dang ha kane ki dang pass, ki dang ai kata ka notification haba ïa dei bad ka ordinance. Kata ruh tang 6 bnai ho paidbah. Sa ïa jied biang ïa kito ki juh, ngin sa ngin ïa khih biang kumjuh. Tang ba da kynmaw ka HITO kan ym ïa khih shuh, kan ai da ka jubab kaba khor bha. Ngan shu kylli kai ne ki para dkhot, 5 snem kumno bang hi? Sa 5 snem ngin bang. Ngim wan ban ïalap election ïa kano kano ka party. Kumba la ong u in charge jong ka West Khasi Hills ba la bun ka jingkynthoh, bun ka jingkynnoh ba ïa ka seng HITO la sponsor da ka TMC, ong wan khot ïa u Mukul ne, wan khot ïa kita ki leaders kiba nud ba ong ba la dep thied ïa ka HITO. Ngin ïa peit kai. Wan ïalam ïa kino kino ki political party, wan face to face. Wan ïalam ïa kito ruh, kito kiba shet million, wan kynthoh hapoh ki social media bad sha ki poh ki YouTube, wan markhmat lada phi dei ki khun shynrang. Nga la kren teng hapoh kato ka 15 tarik, ha ka sngi rah lam Maïong, ha ka sngi ïap jong u Bah Che, nga la kren da kaba shai ba ong ngin pyndik beit ïa kane ka sorkar MDA katba ka jingbishar ym pat ïoh. Ha kato ka por nga i ma ba ka jaitbynriew jong ngi ka ïa tim ka ïa tla ïa ka sorkar MDA, nga i ba i kumba kan nguid kylli. Hynrei mynta shuwa ka election kum jingso. Kato ka jingïakhih, kato ka jingshah pynïap beiñ u riew shlur ka ri, u khlawait ka ri, kan shu sep ei noh. Nga don kawei ka pawar ban ong, wat la ïa ki kmie ki kpa la jong ban ong, ko mei ko pa ba ïeit jong ngi, ko para doh para snam. Tu se u nai ti thliew shuh ïa ngi shuh shisien. Balei phi pynbor ïa ngi ban rah da ki suloi? Ïa ngin dang lah ngin rah sha duh syntiew. Ngin enforce da ka bor jong ka tip briew tip Blei. Bad nga kwah ruh ban kyntu ïa kine ki political party kiba ha kane ka 5 snem nga i ba baroh ki la ïa kylla riewblei, ki la ïa pule kitab Baibl hai hai. Tang ba kawei ba la ai jingbit hapoh ka kitab ba ong map lut ïa ka pop baroh lane ba ong da ka ktien nongwei unpardonable sin. Ym dei ban shim kabu. Hynrei nga ong ïa ki, lada phi dei ki briew kiba ïeit ïa ka ri bad ka jaitbynriew, kiba ïeit ïa ka culture, ba la pynheh ïa pynsan ïa phi ha katu ka niam ka rukom ka jong phi, shna noh da ka aiñ ba nangne shakhmat kumba ngi long ki khun Khristan, ba katkum u Mathaios ka lynnong ba 5, ka dkhot kaba 34, 35, 36, ka la ong ba ngin ym smai la ha bneng ha khyndew. Hynrei wat mynta u politician ngam pat i wei ruh ban nud ban ïakhun election khlem da bam smai. La don ne em? Te haba kum kita kumno kin ïalam ïa ka jaitbynriew? Lada kim pat lah shuwa ban shna ïa ka aiñ ban ïada da lade ïa da lade. Pyrkhat janai ho paidbah. 5 snem phi la ngat. Ïoh 5 snem te la jynjar. Phi la i hi ba dang shen ngi la ïakren ïa kata ka bhah thungkam thungjam haduh mynta. Phi la i mo kino kita ki political parties ki ban kren ïa kata ka job reservation policy ban pynkylla aiñ noh. Phi la i ka la don, kan pat don. Te phi la donkam ban jied ïa u nongïalam kein, wat nym jied ïa ki nonglilam. Lada phi kwah ba ka jaitbynriew kan jot, te sngewbha ïa jied ïa ki nonglilam. Bad lada phi kwah ïa ki briew kiba nang ba stad ba kin ïasaid na ka bynta ka assembly, kan long ka jingkyrkhu ïa phi ïa nga bad ïa ki pateng kiban wan. 5 snem mynshuwa kaei kaba ngi la i? Rice scam mih, Saubhagya scam lyngba kata ka light mih. Sa katno tylli kita ki scam ngin lap hangne, scam shi scam, scam shi scam. La i ma ba ka la dap sdang ki jingjyllei. Bad sa kawei ngan kren shai sha ki paidbah kiba la dep shim ïa ka 5000, ka 10,000, ka 15,000, wat 1 lak ruh, da kynmaw ho paidbah, kato ka pisa ka dei kaba la tim lypa na kito ki trai kiba don duriong. Ki minister ki kamai 20,000-20,000 shi kali tang shi miet. Tang into phi 20,000 into shi stad la long katno? Kata ka dei ka jingshem jong ka HITO. Bad ngi kren ruh ki jingshisha, bad ngin ym tieng hi ruh ïa ki. Lada ki kwah ban ïakhun, lada ki ong da kti leh leh, lada ki ong da ka snam ruh wat. Kata ka dei. Ka dei ba kaei ka jingshisha ba ngin kren, ngin kren beit. Balei ha kato ka por ba ki la don ki nongkhaïi dewïong, ki la ong ïa ka sorkar MDA, to pyllait lyngba kata ka aiñ jong ka Coal India Limited, hynrei u minister jong ka MUDA hangto, u Ma Sniawbhalang, ba dei ruh u dealers jong ka MDA, lane u dealers jong ka NPP. To lei direct ym pat namar u ong ba nga kwah ban kamai. Te kumno phi shu bang, phi shu nangne shakhmat phin ïa shim biang ïa ka 5000, 10,000. Da kynmaw shuwa ban shim ïa kato ka 5000, kynmaw ïa u Bah Seh. Kynmaw ïa ka jingshah kong tergas ki nonghikai. Kynmaw bha ïa baroh khoit. Wat ngan pynshai shuh shuh ïa phi, da kynmaw. Ngi la siew tax, ngi la siew tax naduh ka mluh, haduh ngi thied ka juti, ka slipper, ka patlun. Te ka kamram ka jong ka sorkar, haba ngi la siew tax, ka dei ban shna ïa ngi ki lynti ki syngkien kiba bha. Hynrei ïa kata ruh kam shna. Shna pat shna toll gate la khrong pisa.